Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Umentri ka sarkar jala uba banti darling do ula Plie kamuga growing and weaving training center kabadan ha Saikarap ilaka musto shila ha ka arpsan terek ula bear arjar puar ha ka jingdan ring kalang uba balijit sendam Emily ka Thaiñ ba FR ka kongor bat kiwi ki officer ha ka ni kasngila don ru ka jingpin inam ya karyam tenrai ki nong shila bat klalong ru ka ba isang kun bat ipo iping ha ka bala yo ru bat kiwi ki program kani ka jing Plie kani ka Jaka Jinghikai ka dir kom shibanta ban rakhe ya ka jing tap san posnam ka jala Meghalaya.